Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ki kynthei jong ngi ki long ki kynthei kiba pohdor haduh katta katta. Ngam kren lut ïa baroh, map ïa nga, ngam kren lut baroh, hynrei ki don katto katne kiba long pohdor. Ha, na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur ïa kane. Ba ngam kwah ban ïa kane, namar ka jaitbynriew jong ngi dei ha ki kynthei ba ka sa hiar arsut shapoh. Ban da dei ba ki kynthei ki nang ba kin jied, ki nang ban ïashongkha, bad no ka jaitbynriew jong ngi ka kiew. President jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Front lane ka HNYF East Khasi Hills, u Bah Steve Khyriem, u la tharai tyngeh ïa ka longkmie Khasi kaba shong khrong ha Khyndai Lad, wat hadien ba ka Shillong Municipal Board ka la pynbiang ka jaka ïa ki nongdie madan. U la ong ba kane ka jingleh jong ka ka la pynpohdor ïa ka jaitbynriew nalor ba ka dei ka briew kaba biang ki kti kjat, bad u la ong ba ka briew ka la ka shong standard bad ka peit phone bad kyrkhe ka shong ban khrong ha Khyndai Lad, bad kane ka jingleh ka pynthohbria ïa ka jaitbynriew. Kawei nga kwah ban kren ne, ka don kawei ka, bad nga, kawei nga kwah ban kren ne ba ka don kawei ka kynthei kaba shong khrong hangtei hapoh kane hangne haneng. Te nga i kato ka khynnah kynthei namar ngi hapoh sor Shillong, ngi hapoh jylla jong ngi, ngim pat ju don mano mano ban khrong. Ngim pat ju don mano mano ban khrong. Te katei kawei ka jaitbynriew te nga lyngngoh balei ka khrong, haba ka municipal ka la ai ka jaka ba kan shong dukan, nga lyngngoh ha kano rukom ka khrong. Da dei tang ba ka matlah ki khmat ruh hooid ka lah ban khrong. Nga lyngngoh ba ka kti ka biang, ka kjat ka biang, long ka long thamla te ka shong hangtei, ka shong standard bad ka peit phone bad kyrkhe, long kam itynnad te, ka pynthohbria ïa ka jaitbynriew. Dei na ki kynthei jong ngi kiba pynthohbria ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba dei na ki kynthei ruh kiba lah ban pynkiew ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba nga balei nga ong kumta, namar bun hi ka jaitbynriew jong ngi Khasi, kynthei nga ai, ngam ong lut baroh, kiba long jakhlia. Ki ïoh lok ruh da u nongkhrong, ki ïoh lok da u nongkhrong, ki lah ban ïoh lok da u nongkhrong, ki ong babha, da ong balei babha, ki ong ba u dkhar babha, ngi Khasi basniew. Namar ki kim tip kaei kaba u leh sha shnong, u wan nangtei na shnong shane, ban wad briew, ban wad Khasi, ban wad ban ïashongkha, khnang ba u lah ban kjit ïa ka kamai, ïa ka kajih jong ngi ki jaitbynriew jong ngi Khasi. Kren ngi kynthei jong ngi ki long ki kynthei kiba pohdor haduh katta katta. Ngam kren lut ïa baroh, map ïa nga, ngam kren lut baroh, hynrei ki don katto katne kiba long pohdor. Ha, na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur ïa kane. Ba ngam kwah ban ïa kane, namar ka jaitbynriew jong ngi dei ha ki kynthei ba ka sa hiar arsut shapoh. Ban da dei ba ki kynthei ki nang ba kin jied, ki nang ban ïashongkha, bad no ka jaitbynriew jong ngi ka kiew. Nga kynnoh ïa ki kynthei ka jaitbynriew jong ngi. Namar kumba nga ïathuh khana ïa phi, ka don kawei ka jingjia kaba nga la tip. U ïashong bad kynthei Khasi jong ngi, u kjit la ka, u kjit lut baroh ïa ki jingdon jingem jong ka. Te hadien ba la kjit jingem jong ka u phet. Da u phet, da ka kwah ïathoh, um treh ïathoh. U la leit noh bad ka lok shadi. Te kum kita kiei kiei ki wan jia kane. Kato kynthei ba haduh mynta ka shu long kurmar khlieh, ka shu long tension, ka shu long depressed. Ba ka ïathan ïa u dkhar. Kali kane kan kaba wan jia. Balei ka jaitbynriew jong ngi ka long pohdor katta katta, ngi kynthei jong ngi. Come on, Barbie, let's go party.